Nalor kamat ekren halor ke jingtung Vice Chancellor ha North Eastern Hill University ke New Trap Youth Council ha ka art khnai trik unai tung ahja arpun rio kalara ru South Li kimat bat pha tuklar haulat ke jilla CH Vijay Shankar nak banta ke jing shingain ke jing yakam ke kwait ke khia bat ke hok riti sensha jong ki trai ri trai mulok ke jilla halor udrok ke HYC kala ong ba ke jingrung jong udrok kala kala long ke jingma ke bashir khai ki samla ke jilla bat ba ke Meghalaya kala kala long ke lintiya jong ki kinhun khai drok nama ke jingya jan ba ke Golden Triangle KHYC kelakar pa di ulat banra ekini kamat ke Ministry of Home Affairs bandawa banbu no da ka Permanent Zonal Office jong ka Narcotic Control Bureau ha Meghalaya ban pen klain ke jingya trai lang ha preng ke NCB BSF Police Customs bat ki wei ki tanat yada ban pen buon ki nong trai bat ki kwar bat thamai ha ki jaka badan jingma ban pen klain ke song pisa na ka sarkar pedeng ban ye khun persya ya ki kun hon khai drok ha ka than stay lamingi sa South League ki bangia kren badu governor kabaningkong kadai ku mangitip hi ka jala ka jongi kala dei ka jala ka ba ka jingjele jong ki kam khai drugs ki kam edi drugs ba kum ta ter bat ka wei na ki daw ki ba pelong ba ki kun samla ke jongi kin ngop ho drugs kadai ka jing yo sok palat yo drugs ka jing sok palat ban pen poi yo drugs ya kani ka jala ka jongi lemba ka jingjan ka jongi ya kata ka Golden Triangle ka bangiong lembangi jingdon ka jongi ya ki National Highway ki ba connect ya ki wei pat ki jala shang ni se Shillong bat ki wei pat ki district jong ka jala ka jongi ka wei na ki jingdawa ka ba seng kala de ban penpau ha ki por ki ba rahmat kalong ba ka Ministry of Home Affairs kadai ban bu ya ka Zonal Office jong ka Narcotics Control Bureau hang ni Shillong ka jingmut hi kalong balada ka NCB lani ka Narcotic Control Bureau kandon na Shillong kanla ban coordinate bat ka State Police kanla ban coordinate bat ka Customs Department kala ban coordinate bat kiwei ki tanat trikam ki ban pet ban penti kena ban khanglat ya ka jingrung suk palat jong drugs ya ka ni ka jala ka jongi jen lada udrox umpoi suk sa ka jala ka jongi ki khun samla lani ki bri ki bangop udrox kinom yo drugs neng yo I ke ka baja ko makalong manta khamtam e ang ni po Shillong ubri le thi drugs kinong thi drugs kumba thi jing thi ki ru ba na ki dukan na ki namadan ba kum ta ter tingingis ngo balada ka Narcotics Control Bureau ka Zonal Office ka kan don hang ni Shillong kan pen kham no kan yada na kata ka jing lan ba ka jing wan jong drugs sya kani ka jala ka jongi kata ka ba ka we kam benta Hakaway pat ka benta ke HYC kala pinpaw ke jing songkhya halor ke jing mampintre kampura ke reservation policy ha ki office central government public sector undertakings but ki institution ki badan ha Meghalaya ke sengla kado bakat kum ki office memorandum jang sarkar India ke jila Meghalaya kariban ai 100% ke reservation ya ki scheduled tribe ha ke jing thungkam group C but group D hinrei bon ki tanat jang sarkar pedeng ki le bam suit nyo ya ki kindon ka bapindo lat ik samla trai jila ban yakam sakaway pat kabenta ka mangi ekren bat governor kani kapor kadai halor ka to ka reservation 44% reservation na kabenta ki scheduled tribe jong ka jala Meghalaya katkum ki office memorandum ki balapan mi da ka Ministry of Personnel and Training pi nakapor sa kapor kani kadai ka way na kimat ki bangi ngi ekren bala ning ipet ya ki jakat rekam jong ka central government lani jong ka sarkar pedeng ka badon hang ni apo jala ngiu I bakim but renti ya kani ka 44% reservation na kabenta ki ST kay ka belaja ya ka State Bank of India hapor baka khot ya ka advertisement ka khot banong ba ki balaj pus namta group C bantray hapo State Bank of India hang ni hapo Meghalaya ka 100% ndre hapor ba thak pat kita ki 100% wanra di ki ST ki bedai na siya ba ki bomde na ka jala Meghalaya te kandon jingmut ayu kata ka reservation kababu 100% tik na mata ka jala Meghalaya ki ST na Meghalaya lada omla ban pentrikam ya ka tingi na kaliang ka sing mata ka singi ngi kendu ban governor ngi ong ya governor ngi kerpat governor bu udai ban shim ban yekren bat ka Ministry of Personnel and Training ban pentikna bahaba pipen mi yakini ki office memorandum lani ki jing betha dairu ban budin ba kini ki trikam jo ka sarkar India ki badon hang ni apo Meghalaya ki dei ban bud ya kata ka office memorandum ha ka ba ki kun samla ki jongi khamtam e ladang yo ya kata ka 100% ka reservation kan dei ki jing yo nong yangi ki trai muluk di nakaliang ka jongi ngilabu ya kani ka jing dawa khmat jong governor bu governor un shim un yakren un tho lane un
betha ya ka Ministry of Personnel and Training baka dei ban pentri kam ya kanika 44% reservation hang ni ha ka jala Meghalaya. Nalor kata ke HYC kala dawa ru ya kajing tuklar halor kajing dan ki poiwer ki basa BI halom survey kabadai ka jaka habo ka Defence Estate Office Guwahati. Kaseng kala ong makani ka jaka kala kala long ka badan jingma namar kajingwan sa BI ki poiwer kajing jakria kajingwan rung tu jang ki brio bat kajing dan benta jang ki kam khai drok. Ka HYC kala kerpat yu lat ban ra ekani ka mat cha ka Ministry of Defence bat ka Ministry of Home Affairs ban penlong jing jurep ya katai ka jaka. Ong halor ka room survey ru. Namar ku mangitip kalum survey kahap apok ka jingpet jingmi jo ka Defence Estate Office. Ka Defence Estate Office kadai ka way niki kana trekam jo ka Ministry of Defence. Tina kaliang ka jongi ngilaya tu yo governor ka e kalum survey manu basyong apok lum survey ki jingye ki bami na ka jingdon jong kini gibri ki basyong bean halum survey. Baro upat ba jong ka silong kantang ulatip. Jayu lum survey la dalik kem drak semua lum survey man ka sngi finyo ikinong dia drak sa lum survey. Bat kibriu ki basyong hang tu ngitip baro ngitip ki de kibriu ki basyong bean ki baklem yo jing bet nang nuru la kalong na ka Defence Estate ne nakanu kuno ka boru kumba kalong menta ka Defence Estate Office ka kam try tu ka saka reha bangi ngi menta la jan arsnam ngila tho ngila ya kren ngila pentip ya ka Defence Estate ngila bu ka jing dawa badai ban weng ki kibriu na tu ka saka reha du menta om syem lale kata te na kaliang ka jongi ngiwan mani kendu yo governor ban kerpat yo governor bun sim kiai kene bentah ka ba unia keren bat ka Ministry of Defence bal ada don kam bat ka Ministry of Home Affairs ru ban penting kena bakini gibri ki basyong bean hang te bu lom survey dei ban weng no koloi yakina ka tu ka jaka ban penkhut ya ka tu ka jaka khamtam e ban ba kum makalong menta kala along kata ka jaka pedeng ka ba udrak suyo na ka busuk ka ba kibri ki badi drugs kiri tengen hang tu ka ba kibri ki bale iki kam sneu kiri tengen hang tu ki ba kibri ki bangimtep laki dei nam dei kinong India kiri tengen hang tu. Tina kaliang jo kaseng ngila bu e kajing nawa ngila kerpat ru governor bu de ban shim kya ya kani ban yakran ba Ministry of Defence ba kumju ru ba ka Ministry of Health Home Affairs ban ong ba de ban le e ban wengi ki brio na pulom sorbi bat na katika chaka. Ha kaju kapon ke HYC kala pen paru ya kajing songkhia halor kajing thungkam nursing officer hanei grims da ka pen pau kum ko hospital ka ba ajing shakri ki pai ba jong ka than ste lam mingi kadan kam bandan bun ki female nursing officer kham tam ha ki benta kum ko obstetrics gynecology pediatric NICU but PICU ban pinne ya ka buram kajing shngan ba kajing shakri ka ba paka ki nongpang ki brekin thei bat ki khna. HYC kala ong babon ki Central Institution ha India kala board ek ratio 80/20 ha pedeng ki nurse kin thai but nurse shin rang ba kala kerpa di ulat ke jilla ban ra ek ni ka benta sha ka Ministry of Health and Family Welfare ban ailat ek nei grims ban board ru ya ka ni ka rukam ha ki jing thung kam ban wan ka jing thung kam nurse apot ni grims pi kumban chupen kan ma fi na kaliang jong kaseng hakini ki snam ki peladap ngila pelong ngila ai ki jing tho ngila ikendu ki bor penya jong ka nigrims hakabedi ba ka jing thungkam ya ki nurse ki bedi ki shinra himla banlen dah hakani ka tayo dah hakini ubanai kalaja ka tu ka jingja ba nurse ubedi ushinrang ukta ti ukta klem akor ya ka khna khlung apor ba kilet ban sim dawai lane ban sumar ya le di nigrims bat kumangitip hadin bala pelong ya ka norset exam bon ki nurse shinrang ki baki ki hospital kim trek ban sim lawan berat lut cepot ni grims dia kan ni kamat ngila de ban yakran bagi bor pet jo kan ni grims le na ni grims ki pentip bangila tho saka Ministry of Health le na ka Ministry of Health ki klam ai ya kata ka approval hakaba hakinu ki recruitment nang ni syakmat habai de ki nurse kadai bandon kata ka 80/20 ratio hakabamot ba prapu persen ki di bandai ki kentai 40% ki di bandai ki shinrang pumangitip kila adon ki institute ki bahek ki National Institution hapo India kum ka Jipmer kum ka IMS ki ba pentri kam ya kani 80-20% haba kile recruitment na pata nurse kam tame yang kum ka jat penrio ka ba ngim sngo kwa laning ngim kwa ban pha ila gi jong gi kun gi kiti ban sha sumar gi hospital kam tame hapo ni grem sa ka ba nurse borok khat kin de gi shinra manu ban sukwa manu ban kemen lani manu ban kwa ban pha ban sumar te tinakaliang ga jong ngila keren bat governor ngila penpau ban ong ba kamdei ka bolong khala kani bat ngila pentip rio governor bana kaliang ka jong aseng ngila keren biki bon negrims biki negrims ka bread ya kani ha ka Ministry of Health tina kaliang ka seng ikerpat ya governor bana kaliang ka jong uru unshim ya kani ban keren ka Ministry of Health
nang penting kena bahkan ni ke 80 to 20% hat nak bentak future recruitment ka Ministry of Health kada ban ai approval kena bahkan ni gram selada ka le ya recruitment nang ni syakmat kan le ban penbun kinas kentai ni ban penbun kinas senrang ti halor kini kiai nak kaliang jong governor ula usngop tenat ya ka jingwan ra ka jongi kini kimat kiba don kam tam e nak menta ka jongi ki trai muluk bat ula ongru ba unshim kya ban pensngo la kalong nak menta ka dihu la kalong nak menta ka nigrims la kalong bat ka Ministry of Health bat ka Ministry of Defense bat ka Ministry of Home Affairs su ya kini ki santli kimat kiba ka seng labu ahmad jong governor nak kaliang jong governor ula pthari ki officer kiba don lang ba ki dei ban shim kya ban le ka badon kaman le kita ki dikimat ki bangi kren bat governor mentasi Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi ling ba ko